ngap den sobai pi ke parlo ke bistanat ban sangap ya ke khubor ha ke channel da ka jingmih bat ka jingdang jingkiu jong ka seng voice of the people party mat ka jylla meglia ya ka jingkla ka bakraw ka jinglong jingman jong ka sain berthai ha ke jylla meglia kala mat da ka jingkla ka bakraw da ka jingmih bat ka jingdang kiu jong ka seng voice of the people party lane ka VPP Lyngba ka jingwan jong ka seng ka bathmai kala penmi ya ka jingkibin hapdeng kin nongelam sain berthai berkin nomi khmat balajit kabala penlong ya ki ban thaubuit ban i mapdeng ki jinge ki ban kiu layu i ka parti kongres jong ka jylla kum ka jakari kabala ban penduna ya ka jingkta jong ka ne ka jingkla ha ka sain hima sima wala ki pediang ne kim pediang lan ki kongu ne kin kongu ka VP klemar tatin kala penki ya ki kato ka ne ki rukrau ka sain pertai ka national people party lan ka NPP kabala mat ya ka jingsharem ka bashir kai ha ka election lok sabha khamtam ha ka shuki tura kapan kre mentaban ya kun persya ya ka jingseo persya ka bajur ha ka election baipul ha gambegre bat ka jingpen slam ya ka election district council laya tu ba ka NPP kadang yale ban kring shushu ya kinomi khmat na kiwei pat ki party ban pen klan ya ka nongrim wat up deng ki jingkan randin ki pana shabar handrai ki nangki wa ka jingkan no bat ka don ka jingya per hapo ki nongyalam jong ka seng ka United Democratic Party ka UDP ka ya khunru ya ka jingya per jingbut hapo jong ki nongyalam jong ka halor ki mat pakongsan kabala warra ek jingkan tho badon ka jingya per kanun hapo ka seng hadu kan no kan ka jingya per kan kata ya ka party hakba muta kadang saban pe ka Hill State People Democratic Party lane ka HSPDP ka yakun persya ya ki arnut ki MLA jongka ki bala de ban pen iya ka jinglong bayai ne ka NPP da ka ba ino ikin nongelam ka party jongki bat ai jing kersyan ya ka NPP ka party BJP wala ki job tang artli ki sit hendrai ki dang yo mat ya ka kerdan jongka kanun menteri haka sorkar kila don ki jingkan tho bakat tokan nengut kin nongelam kentup yo mukul sangma unung yalam ka TMC kin penyaso bat ka BJP hendrai ki ne ki kubor hamsia kimpat urlong sati hadu kare klimat ka bamta hapdeng kini ki jingkala ka parti kongres kadang mi kum kalat kabala ban pen kelai ka VPP katba ka jingkhang kadang pli ki nong yalam bat ki MLA ban yaso handrai ka rukom trekam kamlong ka babai kumba ka pau khmat katba ka jinglong jingman jong ka sain perthai kan nangkiu baro ki khmat ki pe shaki buj ba kini ki seng ki bedon kam ban pnia ya ka jingkala bat kumba ngiu imta dai tang ka voice of the people party lane ka VPP kabala ban pen kelai ka jylla meglia ha ka ba ki paj baru kila shane teli ha ka ka seng kabala yalam dau arden milar bas yaw moj ha ka bangi ngais kem ba ka voice of the people party kan sayo ban shinshar marwe ha ki election ki ban sawan te parlok tang kini ki kubor ngangai ba pila seutu ngim sai kendu ha kwei pat ka video khuble shibur